Yo bakawai kasngi pin keno yo pa jong piu belayap ro. Wat namlen ban keno yakiwai. Snobha Chief Minister Badan Buram yo bakawai kasngi pin keno ya ublai ro. Nga dakaman sim jong jing sngokia namar ka ke jingle ke jong pi nga IT yakini ki kwat kisla ka jing em ka jonga sapi ba pinsim bat khila ban penongkam hakanu kanu ka bentaro ngam sngo ai nganam yele persa bat kumta hakani ka por dakaman sim jong ka mon la jong hi daka amdon ba panbor yang aban le ikini handai ngas ngotu ba kadai ka jingkutlat yang handai kadon tang ini we kentin sar ubarit udon la kakala ubarit udon la kakala wat pensarong yelede na kabanta ka balasay namar mem tip ka e ka banjia yame ha ka basisni te sim yakini ki kajing em ka jonga sapi abat ngan IT yakini lengba magistrate ibalayarap ini nadu kabangi sedang kabangi don hangne kamtam hakim ka jongku sar ngi da appreciate ya kajing prestam ka jongki ni sngongo ya kajing irap ka jongki ngimdon kanu ka ajing ile persa